haganagi ukirish Bakhuid ngiduai nagabinda shanding kurba bat priang khun karkra nagabinda ka jingko ai jingkya duai nagabinda egrisha karkongor Sngi ka jongi duai nagabinda luserius ai bahun kurba bat kikinaskur baron exam duai nagabinda ka jingko ai jingkya jong pin klein borlang karsim yong sim jingruai lai spa lai punrim Sungu yau jisu nagabinda ka jingai ka jingkor ko baro ba kaba udang tese halo jongi bai pai bai hagane ka Sngi buram jongu Charles buram yo Bakhuid bishop ngi bu ya ka jing dumo jongi panginang pin klein ka jingai jongi panginang Israel yau jisu panginang yaine haga jing shakri yau jisu haman laki ka lepmat gitu wairu nagabinda ka mega Bible convention hagane ka Sngi sai jain Bahaga borji sunam pau habaro ki himen ki para ki kon ki ti ki wan ban chimenda ha keneka Sngi janga Bible convention ha kerteng upa baru kon baru mensium Bakhuid amen ka jinga e jungo trai jangi Jesus Christ bat ka jingi jungo blai lem bat ka jinga sulak jungo mensium Bakhuid kindon renka bat pi barro renka bat piru ko himen ko parato nge sangech por ben kuslai halaga donur kamen siam halar ki pop baro ki ba ngile ngidon bon ki jing tuna haga jingim jongi ni pen sosi yaw jisu bon sin ni ken sting ya ka tlang jinga e haga jingim jongi wat haba kasur jonga jingi do ble kasawa haga donur haga men siam ni kanglat but ni ken sting But ni buteng tenteng, bun ki beri ki buteng, nak kapan yo pria ke jingkarku. But haba ni jingai nak ke, telang jang ke jingai ni ngop ha ke pop, but ni kongu kambun sin ya ka jingkort jang ke partai ban les ngapa. Tu ni sangat sport nak ke benda baru ki pop ki bangelele ha ke negador. Jisu map yengi ngilele pop daka metjongi ngilele pop daka jimur jimbarka jongi ngile pop percaya ke jingit ber ke jing shakriya me nga palam how play badan bor baro bad happy ko himen ko para bangarele pop chune daka jimbarka daka tin daka kam daka jingle klet daka jingle palan janga daka jingle palan janga Daka jinglai panad bakrau di jonga. Namar kata ngakarpadi kamaria Bakhuid. Kabayaisa kati soti. Yaki angin bakiri kuid. Badiapi ko himen ko para. Benduai nagabinda jonga. How try ublay jongi. Ublay badan board baaro ni sune yangi. Badan dalam mapigi pop jongi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Try can ride ublay. Can
kam kerpang nagabenda ki inga sem jongi nagabenda ke jing dumushimet nagabenda ki kina baro ki balas tamban pen crasher hem nagabenda ka annual exam jongi ngidwairu nagabenda ki bala klad hakabangi ken mau kerpang ki baro hawni ubanai duwair nagabenda ka Bible convention hagani ka sngi sai jai Tori kendong hau pai jamengi karpad kotrai ya kamensiam da kabamela pendap ya Bishop Charles Borami ya Bakhuid kenamba ya kabalang enang yai pendimai klem sange but da kaba ka penyade dur yalade badu Chris kanla ban penpau hakamat kaperte ya ka dur kemat jonguhi uba im bat sansha rengkat bat me Hake jingelong kawej ng mensim Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing pule nakashite jong Paulus Bakhuid shaki Christian harum. Ko para mangi langi abon ngilong kaway kamet hau Chris. But marway shimet ngilong kidikot jong uway pat. Bangi don ya kisa baper katkum kajingai bala ai hangi. Tongin pendon kam yaki. Lada kadai kajingya tu lupa. Ai kanlong katkum kajingye jongi. Lada dai ki kakam shakri. Hakajing shakri jongi. Utau bahikai hakajing hikai jong u. Utau ba kentu hakajing kentu jong u. Utau ba ai isnai. Un ai kelut, utau ba ai jingarap, un ai da kajing shitrhem. Utau ba le ki kam isnei, un le da kajing kemen. Ai ba kajing it kan long kabas ngurman sim, to isi ia kabas niu, to bat skem ia kababha, to ya it markeliang da kajing it shipara. To ya pentam iwe pat ha kajing ai burom. Wat le that ha kajing shitrhem. To pernai do mensim to shakri ya utrai. To kemen hakajing kermen jongpi, to yesha hakajing jenjar, to yaine hakajing duwai. To yarablem hakajing don kam jongkiri khut, to long ki bakloy ban khot basa yaki way. To kerku yaki to ki bale ben yepi, to kerku bat wat tim yaki. To yakmen lem haki bakmen, to yam lem bat ki bayam. To im hakajing ya day jingmut para mapi. Kaktien jong utrai. Isongo yaule. Samprap kuntai nomor nyuspa nyepusa. Nyuspa nyepusa.
Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Uwe na kito ki ba ya shongbam badu Jesu la ong ha u. Suguta uban shongbam ha ka himau ble. Jesu padu la ong ha u. Sizin uwe ubriu la pelong ka jingkawai ka bakrau. Badu la ver bonmud. Yandala poi ka por jingkawai. Wala pa ya lau syakri ban ong ya gitu ki bala syakot sngopa. Hale la dep kre baro. Henry baro ke la stang ban krenda. Uban ningkong ula ong hauta u syakri ngalatid kalingka. But ngade ban late pait yaka sngoba ma pianga. Uai pat ula ong ngalatid san juwar kim masilur. But minda ngalit persyange ki. Sngoba ma pianga. So way pat ula ong ngala poika poimen te kumda ngamlait banwan. Kumda usyakri ula leit pai badula yatu ya kane barro hau ken rajongu te ha ka jimbe taru ta utraying ula ong hau syakri jongu. Kile bran syakilindi ba pat kilindi rit jang ka nomba. Barwan yalam ye kibaduk batoy bat kidkut kti dekut kejat bat ki matla matpay bat ki dekko ki dekia utau syakri ula ong ko kinrad lale kumba pela hukum henry dang don jaga te kinrad ula ong hai syakri ki lei syakik surak ba bat ki lindi sanyum bat penbori ki bruyu ban wanrung kenamba kaying janga kandap smam naba nga ong habi enam don uway na kito kibriyo, kibala syakot uban mat yaga jingkawai jonga. Ka gospel jong utrai. Kajing roy yame ko Chris. Ko himen ko para bayit hau try Jesus Christ minta kasngi ngi yasno na ka jimpule pau Jesus kran sepang ka jingkawai haba uwe na ki ula ong hau Jesus sukuta uba shongbam ha ka hima ubale utau bryu ubale yo iya Jesus ula shong badu Jesus ula sautu ya ka jing kardor jangga jingim habane henry jisu on mallaki bruyu ki nim yo shangbam habane mallaki bruyu bar shakot ki nim yo shangbam habane darangi pe kaneka jingpule kampan pin code na marngi tip hadin bala kodi ki bruyu na ka yau ka hat na ki ba ka bampat la versisha habaki wanrung donru ki bampat pong ya ke jain ka babia ki badon ke jain poi ka poi man la kot yiki henre ngi kmilendi haba kot yano ki late dakata ka rukam ba biang bandrung ha kata ka jing kawai poi ka poi man henre ngi yesngo ngimpat yesngo ya kanena mar ha ka gospel jung Matthews ngi ishai kadar ya gata kintai ya beratno ya ki syaka jaka badon ke linyar kataru kalong ka binda but habangi puson halor kane ke jingkawai poika poiman ka bau jisuong sepang laingut ki beryu balakot kerpang naga binda kane ke jingkawai but baro laingut ki kintai
Kaya ke dau kaba kilabu ki ong ho ngalatit ya ke lingka ngalait persyang ngalait peit ya ka. Hatodan mano batir lingka kalam peit. Lara pitit kano ke tiak la dare wat ya ka soptiru pi peishwa. Khaba pi so utanat pitit. Une ubri paduang ngalatit ya ke lingka dengan lait peit ya ka. Kan ke jingtok. Ne uwat dau padkia. Ba arbat ula ong ngalatit san jur ki masilur. Upersyangga habau tir ula perlu shibun pisakat ne. Bantir san jur ki masilur. Hato num persyang. Usyutit matla kan em. Ula persyang shua kato kilong ki bakum no. Kato kilaban yahi. Ne kato ke don kano ke jing tolot ke jimpang. Pada hato kilayo shisha ya ka jing training ban long ki masih batre. Ula dep le kata. Ulam gom ta don mano ki briu ki bashu leit berat dia ke pisah. Hadin pat ki babe. Dese dapat don ki briu ke babij ki le komne. Endre ki ba start jonga perte para bor ki smutu kumno banyatit ya di ya ki mar ki mata. Lada kimna kinsa im haga jingkartu. Baduni uburiuru ula ai dau. Ubalai pat ula ong ngai sudang dep ya ka poi man. Tengam laban man. Henry ke jingkot kalau ngayu hadin bala poi man ngitip habe hadin ba ki kon jangi kila ya to don ki kur ke jait ki kot ye kina binta ka jingkawai. Kawai ke Sngi hadin kawai pa. Mindaru ni utrai ula kot na binta ka jingkawai. Daga jing shisha ude ban late daga jingkaman naga binda ka naga jingkawai namar ki don hapadenga jingkaman handra une uburiuru ulai daw. The feast is rejected. Ka jingkot jung utrai kam shimla seizo hakini ki jingim junge buriu ke bala shakot. The invited reject the invitation. The invited reject the invitation. Ya ke bala shakot ke kentait ya ke jingkot jango bala. Kane kalong ke jimaha ke jingim jang. Ublay ula kot yegi Henry ngidon bun kidau. Kidau kamyade dur but ke jingkot. Kedau kamyade dur but ke jingkot jango bala. Dage jing shisha kidau baru jangi kadiban pinkut haka jingkawai. Jingkawai kang ne kalong ke jingidu pelai. Jingkawai kalong ke sakramen. Jingkawai kalong ka jinga e. Ke jingkawai kalong ka tulang jinga e kaba tuit nangi. Kalam kane ka jinga e. Kalam kane ka jingid. Kalam kane ka bor jango pelai. Ngimla setia ben penyadi ki kamu ni ubriwang ngalait persyang. Ngalait peit. Ngahaban sakut haying namar ngasudep ya kaji poi man. Nagabinta baru ki kam kaya ka bang you don't come ya ka jingkawai. You don't come jingaman. You don't come jingarku but ngi pinban ngi kendai ya ka jingarku. Da ka ba kendai ya ka jingarku ngi persyang ban lebun ki kam. Refusal of God's mercy and grace. Ngikentai ya ka jinga e jongo blai nandangi ong ngan selemanga. Hakaju kadur haba uble utrai ula sausi ula pakko di gibrio na ka lindi singking. Na ka yau ka had. Kibrio kimpoi perkat bakinyo jingkot. Kim kemelendi ya ka jingkot naga binta ka jingkawai. Haba lakot ya kum kini ki buriyo shaka naga jingkawai kade ka kameram jong kita ki shakri ban paid bha. Haba ki wan room ki pindap ne yem ya ka jingdon kam jong ka poi man. Kameram jong ki shakri ban paid hatu kini ki buriyo ki bit ne yem ban rung shaka kamera po jingkawai. Kabamod hang ne ladangi paid bha
Kishakri kim shimla kitkali. Badlarangi pulih nak gospel jong Matius ngitip habau utrai ulawan ulalap don ki beri basyang hang to bambat biang ia ka jain ki nep jing poi ka poimen jain ki nep ka jing kawai ula ong vengno yaki tege syakri kitip bakide ki beri ki bawan rung kimbat biak kide banong ki peit pipong ngila kot ya pi minta pipin biang no ya kan ka jain kan nep pipin biang no ya kan ka jain kan nep pelong ya lade ki ba hok pin kuit ya lade pong ya ka jain jing kawai nanda sa room henry kini ki syakri kilong ki syakri bam trekam bam shimlakit kli bala yalam ya ki beriu kila kloy ban kongo ya wukin ran kila yalam iki beriu syaga jingchot kane kalong ke jinglong jong balang kane kadeka jinglong jombun ginong yalam minta kas ngireke ya kas ngi burom jongo Charles Borromeo Bakhuid ulong nongi kai jong balang ulong ubahi kai iya ka jingi kai niam kumno ban im hagane ka partai Bada kumno ban pinbiang ya jingi mensiam. Bada lakit kli ya la kata kamera. Ula penimbun ki brio lempa ke jingi kainiam. Catechism. Bad don bun ki brio ba dia Jesu kimju itu syai kadari ki brio kumno kilaban penimia ke jingim chonki. Lada ngim hikai ki brio lada ngi toki ki brio don bun ki himen ki para ki bangai thau Jesu Henry kimju itu lot ya ki bangai hakano kadur kila ballong ki bakamen habaneng don bun ki brio kiong hanangi ngai thau Jesu Henry kimju itu lot ya ki bangai syapang ki ke baro kaba kai arab ki ban penimia ka mensiam don bun ginong yalam kitok ya ki bangai leze syapanga sakramen syapanga Eucharist Bakhuid syapanga baneng syapanga dingpen koi syapanga sakramen baper ka bayarap yangi barong yong ngei thau Jesuendre baro kimpidiang ya ka bau Jesu hikai ladaki nong yalam kalam kit kle ya ke kameram jongi ban pensyai ya ki nombot jongu kris kikit ya ka pop na mar kini ki syakri kim shimla itu ya kini ki bala syakot bakide ban pen god ya lade kide ban pen biang ya lade kide ban pong ya ka jain jingawai bad ki shupala ka pa ya ki tang ban pendap ya ka kamera tendeng ko himmen ko para ya ka rukam mangile ha ka jingim jongi ha ka balang jongi ngi persyang ban pendap kamera henry ngim ju persyang ban penbiang ya ke balakot don't try to fill the room henry ngidi ban pendap ya ka kamera da ka ba penbiang ya ke bala syakot kane kalong ka jingma jong bun ki bangai Catholic ne kiwe pat ki kin huon Kristen ladang ngim itu lo dia ka bau Jesu krenu hikai but ngi burri ne ngi batai star dia ka bau Jesu uhikai ngi pen mensau ya kiwe ngi pen jod ya ka mensiam jumbon mod ladang nga kumulindong ngam hikai ya ka badeban hikai nga penjin jar ya kinompod Hakaju kadur ladade ki pastor ne kino ngelam balang kimitu syai kadar ya ka bau Jesu hikai ki penjod ya ke jingim jambon ngot ki beriu ke mensiam jengi bon ngot ki beriu na kata ngi haban nang tip kaya ka bau Jesu lamod ngi haban sautu kaya ka bau Jesu lamod habau la hikai ka gospel we need to know the gospel we need to know the mind of Jesus यहाँ पर सौतो एक जिम्मोर जंग जीसु यहाँ पर सौतो एक gospel बलेव जीसु ही काय कुमने काय हालर काय कबाव जीसु ले ही काय बाडू जीसु काट ये गिशा का जिंगवाय निमला बन वाडाव बन बोटांग एक ही कामराम जगी निमला बन आई डाव और निम टिप
bang ide ban imkumne ngim la banai daw shisinu kin raduan un kli bale ki shong hangne ula ai la dingi ban henre haba u ai la dingi wadnam kensting o ula kot sngal bhayanga wadnam kensting namar larangi kensting kadon ka jimma haga ta ka jingkot tongin duai haga ne yukirish Bakhuid hadukat no ngi imba ka jingim hadukat no ngi arab ya kiwe hadukat no ngi kindiu ya kiwe haga jing kawai jungu kris ban long ki bakamen haga ki ma jungu jisubait karku kardo yangi pen slay yangi pen kantang yangi bon sin ngi bakla haga jinge bon sin ngim ju arab ya kiwe bon sin ngim ju pen sha ya kiwe bon sin ngi buri ya ka jing shisha nakamat kiwe bahar ngi sautu jisu kane kalong ka jimma ka bapalat bad yarab yangi balong ki bashirah en yaro yau trai Jesu Christ Janam lai janam. Amen. Tangin plai ka jinge ka jungi ngange au play pa plan bor baro long tau ka beneng makando pada hau Jesu Christ kun marwe jungu utrai jungi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kan na beriati sati yau bela shalbein popon Dios Pilatus la sanar pnayabu la yap la tap yabu ula kia shaki bayab haga Sngi ka balai ula mi pat ne ki bayab ula kio shabene u sham shakamon u play u pa badan bor baro nang ta u mat pat bishari ki bayim bat ki bayab ngangeit ho men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya silaw ki rikoid haga jimma ki pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam jekut amen Lai spa prapuah. Toya duai ko himen ko para ba ka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba pidiang kun hau blay upa ba don bor ba ro To try pideng jing knya ni ji jong pi aga kanta ka jing ro bro ma kerteng jung u ka jing monto yangi pada ka balang Bakhuid jung u baro ko wei to pay ko try ya ka ne ka jing terwa haba ngila bu ha lor ka duan jome ban ken ma borom ya u Charles Bakhuid ba to ai da ka bor jang ka ne ka jingkinia ba kumba mela pelong ya u unang sharai ba pikir bat u ba paunam haki hok ki sort jungu kum da men kerkuru ia ki jing tre jungi dagi so ki bashisha bad bakar hai dau Chris utrai jungim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bal pi. token tiu yan ha ki doi nut Yakin ti yaki sau try. tongin yai ai ngu ya utrai u blay jungim Ka shong ho bat kadai. daka dashisha kalong ka bashong hok bat ka bade kadai ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kenrat ko pa Bakhuid ko blay badan bor bat bam chika lembau trai jongi u Jesus Christ namar kumba hagasngi buram jongori koi jame u Charles baram me ya Bakhuid me ai jingamen hakabalang jame kumdaru me pen klein yaka da kan duksa jonga jingim Bakhuid jogu me ki kai yaka da ki kndin ka jingalap jongu but me ai haka yaka jingada jame kum ga jubab yaka jing duai jogu but namar kata rangat bat ka kin horn jong yangel bat ki rikoi ngi ruai yaka jing ruai jonga jingero yame
บัดนี้เป็นบรรณาเคลมสังเกมkene ka por ka bakantang hadukat no ngilong ke balak kre hadukat no ngibiang ha ka jingi kai jongu jisu hadukat no ngitrang ya ka jimpen sle batkum juru ya rap ya kiwe kindiu ya kiwe sha kene ka kaspa ka ba jisu ubu ha ka balang ya ka eucharist Bakhuid ka jing kawai bane dashisha melong Bakhuid ko trai kata mei jong ka jing kuit barom namar katangi karpa dia me to pen kuit pen kantang ya kini ke jing tarwa jongi da ka ba pa ya men sem jame kum ga jer halo jongi bakin kalalong yangi kamek bagas nam jong utrai jongi u Jesus Christ haga por baladino yavu badala ka mons ngaba ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia yavu badulai halage senran u ong to shim batobam nakane pi baro ne markane kalonga medjanga ya ka benaiti naka venda jumpi Hagaju kedukam endala layabam ula shimia ka kuri badang kabaingu biang yame ula ngayaka halage senran u ong tushim batadi na kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batimai bad bam chikut yakaben pen mi naga binda jumpi banaga binda kibabon naga binda ga jimmap igipop tale yakane ban kan mau yangam kasnam bakardor jango Chris ta sait kuid yagi sait kuid yagi men siam hadim pen kuid pen kiai ke bapang ke bashita yada yang ina obamen kajimaya jongka jinget kata sin namar katangi ke bapen mendaya ga jingia bad ga jimmi pa jangu nge tarwa hame ko tra yo pu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim nge dai nguai dem namar melanyu yangi ke babit banyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpa dia me bangi ke bayo binda hakamet bad ga snamu kris ngilong ke bala penyat le kawe da umen sim Bakhuid taken mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte bata penjana ya ka ha ka jingit renkat badulio uppa Bakhuid jangi uvil badu bishop jagi bad bahar ke lingda bad ki riniam
Takan mau lemro ya ke himen ke para shinrang bat kente. Ki bala yutia da ka ba kermen ya ke jimmi pat ken mau ya barro ki bayid batoin ya barro ki min siam bala kalad. Badia barro ke bala kalad no ha ke jingis neja me. Topedi yang ye ki sha ke jing shai ka kamajo me. To isne yangi barro ngi karpadia me barengkat bat kamaria te isu di Bakhuid ka kamejo ngoble. U Joseph Bakhuid kurim janga. Ki apostol Bakhuid, u Charles Borromeo Bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, but baru ki Bakhuid ki bela pensa ba eme pateng la pateng. Ngin long ki pabit, ben yo ben talem ha ka jingim bam jikut, but bengin ro but pindan Borromeo me da u kunja me u Jesus Christ. Dawu lembadu badhavu. Kallang hamayo blayo pa badon bor. Haga jingelong kawe jogumen sim Bakhuid. Baro kaburom bad ka jingero. Junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai kumbau Jisu lahi kayangi. Bangin num ken sting ya ka jing kotjong Jisu. Nginang duwai na binta para ki brio saudong. Para ki banged hau Jisu. Bakin long shisha. Ki ba yang dia gelindi jong Jisu ke jing shisha jong Jisu itu wain aga binta ke jing tumu shime jongi kopa jongim Baha bening kalong Bakhuid Kristeng jome kan wan ke ima jome kalong kamon jome hakin jau kumba bening toa yang minta ke jimbam jongi kabahala kasni patama bengi keringkan jongi kumbangi rungi ma pika beles niu yangi pada watilam yangi syaga jimban shoy hendrai tapalai yangi nakabasiniu Top light yang ingi kerpat ko try na jing sini baro haga jing spoon jamme toy jing sok jing sign haga sngi jongi kanamba da jing arab ka jing sne jamme ngi light baro bona ka pop but ngi yo jing da na jing jinjar baro kat bang idang ap kemelendi ya ka jing garmen Bakhuid but ka jing wan pa jong nang penim jongi u Jesus Christ namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram chinom lai chinom Kotrai Jesus Christ meyu bela ong haki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy what pe digi pop jangi henraya ka jing e janga balang jame but ha ka jing spoon jame tai hakai ka jing suk but ka jing atale khawe kat kum gamon jame mame uba im bada basensha genom la genom Amen. ka jing suk utrai kandon barabor renka but pim Rengkat bat dap la piro. ka jing itu Christ tangin yai nguk markelia hakmi ukun lambron janga bela kitna ka pop janga parte so kita ke bela kar shaka jinka wai jang ukun lambron Henry shaka kaji permusib janga kasakiahi
pensawa haga sukor jungi Bangideban long balakre Bangideban long iba komo Bangideban long iba shashko Bangideban long las otu Yaga jingkot jame Una pleng jungi Gilong iba la shawe Penrengim jubliang Yaga jingkot jame Ikan dait yame Kerkuyang ilang baka Yaga jubliang Ka communion Bakhuid Ba communion min siyam Bangilong ikun iba yaine bat me Apadenge jinge babon Apadenge jimpang Apadenge jing shutam Apadenge jing do Apadenge jing jenjar babon jai Yarab ingi ko Jesu Balang balakre barabor Kalam ay daw kano kabinta Joga jingi pensiyam jingi Jesu hindi huram yagi Taïew Lekong palang halu jingi Jesu Bangilong ikun iba yaine bat me Haga jingim jingi O Jesu bayi Hindi huram yamor Kini kihimen kipara Kibashimen da haga diga mas Bakhuid Ay baga jing tumo Jingi kalang kabasiso Taïew kibapang kibashitam Bin koi yaki Lekong palang halu jingi Vai pai vai halu Lekong palang halu Kinga sem jingi Halu Lekong palang halu Kinong pop kibala sakama Ay bakilong shisha Kiba yishir hem Yabe ko Jesu Kindi yaki Jesu Ay boring Jesu Hallelujah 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 Jubilee. Vai bagi jingit bamil ai hangi hau pun jume Jesus Christ uhan men jungi berbakat leading jong ka jingi sun kan kelang hangi donot jungi dang men sim Bakhuid kan kersiu biang hangi ya ka jing kermen balakerku na ka benta ka jing wan jong ka ima jume Vai bagi jingi ai jume kan pen kelador yangi syai kinong lor dengka bom ju jong tai ban bedi ki sambai jong ka gospel Vai begitu gisambai pen keladur na syapok ya kejaj penriu badika pertei mariang barok kowe haga jing community batikina ya ka beneng batumai badika pertei batumai abandai ki bor jong poman laweng no ka buram jong me kanting shine junom vai ba ki jing ai jong ka Jubilee ka kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing angnu dikitiar jing kin show ha beneng ai ba kata ka ju ka jing ai kan persepsiang ya kecing kemen becing suk jung nang siuspa jungi setelah kepercayai jami kublai jungi ubla kerku junam kalong keburam berkecing yara junam amin Opa jungi ba bening kalong Bakhuid kersteng jumi kanwan keima jumi kalong kemon jumi akan jauh kumba bening tai ngi mentai jungbam jungi kala kesi batama bengi kedengkang jungi kumbai rima bengi pada sini Wadala mengi jaga jumpan syai Red pelajini nak bersniu amin Kublai komaria kepada praga cingai Utrai domat pan kerkuya pan tinggi kencai Bala kerkuya sok po jampau Jesu Komaria Bakhuid kami jong play duain kebenta jongi nong pop Minta berda kapol cinyap jongi amin Kaburam haupa daukun banam sim Bakhuid Kumba galang kaba menikom kum jumentau de barabor jinam la jinam amen. Tong ini aduai. To ai ba kini ki jing maya ba kentang na ki ba ngilaya bam yasip ko try ngi karpat kin penyo hangi ya kata ka jing klain mensiem. Kabala penlong ya bu Charles Bakhuid ubayai ne ha ka jing shikri padu ba shirhem ha ka jingit. Dau Chris utrai jingim.
Amen. Utrai undon rengkat bat pim. Ringkat bat Blay badun bor balan karkuya pe upa badu kun badu mensim Bakhuid. Amen. Ya lesuk ban banak ko bar bhajung utrai da ka jingim ka jompi. Isongo Jubilee. Lait-ïa kat kentai. Amen. En je rood draait je Christus.